Ka HYC sengkme hadian balayo obat ya ki khatsan ngut ki nong di bat nong di drugs na jan ka OST Center ka badan ha Shillong Civil Hospital ha ka khandai terik unai lar aja arpusau ha ka juk ka jan mit ka lalej ban ya kendu ya ka DHS ban dawa badai ban pin kendria no ya ka teiga center na ka teiga jaka namar ba ka jingdon jong ka ni ka center ka la penlong pinban ka jaka yadi yathi drugs bat kaseng kala yoru shibun kijing ujor na kiriu pajba pat na kibriu ki batrai civil hospital pakite ki khna ki jurung shapo hospital bat wat bantu e kitiar jong ki bathia pang ki bawan sha sumar ha katai ka hospital halor kani kaseng HYC kala ai por tang shita yo ba ka DHS kadai ban kinria no ya kani ka center shushu kaseng kala pinpau ba kani ka center kadai ka badan hi ha ka jaka pajba nakaliang jong kaseng hadin mengilayo shibun ki jing ujor ki jing pentep kam ya naki rupat ba ki balik shim dawai hapo civil hospital Shillong kum juru ki ba shong thia pang ki ba thia pang ki kamera ki ba per jong civil hospital bam dei tang naki rupat ba andriwat ki nong tre jong civil hospital group ki la pentep ngi ba ka jingdon jong kani ka OST kata ka oral substitute therapy center kabadi ka jaka nang taban ai tagi dawai kini gibriu ki bamelin lani ki bala melan ha kani ka jingdi drugs ba kanlong kum kata ka substitute nang bakin la ban lat na kani ka jingkerni yo drugs ndrei kani ka jingdon jong ko OST center ang te civil hospital ka penkela penban kata ka jaka ka bakini gibriu kin yo ban shim kabu ban le ki kam ki ba fer ki kam bean ki ba fer ba ki kam ki ba pentut ya ka shongsuk shongsan ya ka yat ka yeng ka thia ka dem ka jing bha jong ki pat ba hi ngiyo jing tep ba kini ki beriu ki bamlian manwan ha kani OST center ki wan da ka jing mut lane da ka jing perkhat bakin wan ban shim tu dawai nang tu ha ka jing sha ka jing betha jong OST center kalong ba pin wan ha to ka jaka pin shim yo tau substitute lane dawai bat pin ban mi no na po ka compound jong ka civil hospital ndri kini ki beriu pat ki shim kabu ya kani ka jing don jong OST ki wan ban da ka jing thmu lane da ka jing muddur bagi beriu kin perkhat wan ban shim ka dawai bat lamba kata ka jing yo la jong ki ban rung ko OST center ki let pat ban rung shi ki kamera ki ba fer jong ka civil hospital bat ki tu ye ki tiar kitar jong ki nong thia pang bi ki nong apang itu iki mobile kim i show wat iki flash ki ba ki nong pang ki bu nam ta ban di lane ban bu iki kluj lane shit ki jong ki dei dang kata ndala dep nang tu ndala dep kata ka jing shim dawai na po OST ki yeng he ki mau kendon ki bedon jong ka civil hospital ki di biri ki di skret ki di yau kanja hang tu dei dang kata ki penon kam ru wat iki kentil ki kentin snew ki bami ki kentin klemakor ki bami naka ki sentur ki jong ki namar ki brio anda ki ladap ban ya di yang new jing di penbuat kim so thu ki kai ka bakile ki sampen mi pat ik ki kentin ki ba fer bat ki le ri ki kam tu kam them khna bakini ok pat ban thit yo drugs kai ka bangilap mane ka sngi nakliang yo ka seng din bangilet ka to ka jaka ka jemudor ka jongi kalong bakini ki brio kin wan ban shim yo dawai ndre ngilengo bahabang ilap bagi kispa atli gitu ki container ngilap mene baya ka civil hospital pelacu kabadi ka jaka sumar ka bedon hang ni apa deng sor kini kinong de ki wan ban terwa wa di drugs hapo ka compound lane ka kherdop jong ka civil hospital Shillong ya ka bangi layo ban thang mene di kispa atli gitu ki container te hoi mdei bangi persya bandon kata ka OST center hang ha kanu ka jaka andre kai ka bangi ngi persya kalong ba mdei ban bu ha ka jaka pat ba nama lada bu ka cakapat ba kalong kumba ailat ikini gibril ki ba melian bantu bantiam ki ba melian banle ki kambean ki ba bunjat ba kum juru kalong ka jing thut pat ya ki brio ki ba wan ban pendon kam shisha ya ka civil hospital lomba ka jing wan shim dawai ka jongki lomba ka jing wan thia ban sumar ya ki jing pang ki jongki bat kum ju kham tam be ru ya ki nong trei wan apo staff ba kum ki staff apo civil hospital ki lomba lada bu tang shipang ya ka skuti wan apo compound ka civil hospital lada bakla la satu kitar la syapen kedia ki yet bakum ta ter kini ki beri ki tu wat ya ki skuti ru napo compound jo civil hospital bat ha jing yo bat ka jongi ya kini kinong di bat kinong di ya drugs hapo jong kanika ada ka jing keli per jongi ngisu tu ba ki beri ki bedon bentah kanika tu ka them hang ni apo civil hospital dei ni ki beri ki ba pendon kami kani OST tengi na kaliang jo kaseng hadin mengilalap iki mene ngilawan bentah ka sngi ban ni hajing sya ban ni kendu i director jongga DHS hang ni apa office rekam bejong in re nama ka jingbom don
jong ke director ngila ikendu ya joint director ngila ai ke jing tho da ka bang ngila penpau kini ke jing shisha ke jing lap ke jongi batru bandawa na ka DHS namar ko mangitip hot ka OST ka de center ya ka balabu ta ka Meghalaya AIDS Control Society ndai ka jakapat ka de jong ka civil hospital ka bade jong ka Department of Health jong ka Sarkar Meghalaya ka umut balada ka DHS kam ai jaka ka max ka numla banbu apo civil hospital ta ka jing dawa ka jongi ya ka office jong ka DHS ka long bahapo sitayo kidai ban weng ya ka OST nakatu ka jaka lengba ka jing keren ba ka max ba kidai ban bu hakanu kanu ka jaka ban lat na ka jaka pat ba badalong le ka bala kilit bu hapo police reserve lanil ibu aknu no ka jaka ka bodon kinong pet kinong kemi namar kum makalong menta po civil hospital kum ka jing kendu jongi i doktor bedi pet ya ka OST ong ngingi bun kam syapo syabar ba mi na kamera jongi ngimla ban yo i namar beli umdon security ba pet tenging sngo ba kandon ka jing singan ya upat ba kandon ka jing singan bakan light na kini jing tu jing thiam bat kiwi ki kam sni ngi so ban ai jing mut ya ka max lani ka ya kinu ki bor ki badai ban bu ikini ki OST bu ki jaka ki ba fila ban ai security ru kenapa kini ki beriu lada ki wan ban sim dawai ki dai ban sim tang yo dawai ki dai ban mi no tu jaka kino mla ban le ikinu kam sni lani kam tu kam thiam tinggi ajing mut ya ka max lalong bala beli fimbu apa police reserve ka jaka ka bahe angte kenapa gini gibriu la dakiwan ban sim dawai kindon gajing tiang gajing sian namar ki don ki bor pulit atau ka jaka lane bu kono ka jaka ka balat na ka jaka pat ba kum ki hospital bat kiwi ki jaka ti kata ka gajing dawa ka jongi na ka office ka DHS ka bangila ipor sitayo balada hapo ka sitayo ka DHS lane ka max kim sim gono senjam ban wengi ka ni OST na po civil hospital ka seng kambansi ban le ban sim ya ka kam ka bangin let ban wengi daladi ka OST ka badon hoi ni so thu ba kini para samla ki jongi ki belangop honi drugs le si ki don ki bada trang shisha ki kwa bandon kum kini ki center dengi ong pi ban ka namta ka jing bhapat jong we arngut lani ka jing suk jong we arngut kam dei ban kata apat yo babon balang kumo